Hello paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka Team Tasngi. Nga poi sha kawei ka shnong. Te ha kane ka shnong phi lah ban ïohi shibun ki jingthung. Kato ka kait, thing thei harum. Tu ding sohmanir phi im tu la phuh. Te utu hangtu dei u sohshiang. Nangta pat de phi lah ban ïohi tu ki dieng kwai hangtu. Te uwei pat dei u ri, u jingthung ne u jingbam ne uba long ban shet jhur. Une u la soh hangtu. Na kaei ka daw nga poi sha kane ka jaka, sha kane ka shnong mynta ka sngi. Te ka daw ka long kumne kein paralok, peit. Phi ïam? Peit hangtu. Te mynta sngi ngi wan ban theh slep shane. Dung dhalai ne. Mynta kane ka ïing jong ngi paralok. Mynta ngin sdang noh ïa kane ka jingïatreikam, jingïatyngslep hangne shnong. Te ki paralok ruh kim pat ïa wan lut, mynta ngi dei don hangne tang saw ngut san ngut. Uf. Mynta sngi te trai ngin ïa dep kloi hi, namar ngi don ïa une uwei u paralok ba khlaiñ ha ban khleh simen. Peit to rukom tynrah Moria sa te, tu tu te. Te uwei u head mistri la professional ha te la. Treikam mistri la kumba 50 snem ne. Tu pau tu shri. Oh, une uwei ruh ba satar ha. Une u mistri na kane ka shnong u dei u ba kham rangbah hi ha ka lain mistri. Une uwei lain theh simen u ba update ha ne. Oh, ba khlaiñ ha byrmet. La wan sne uwei le u ba kham heh briew une ha khmat jong ngi une la long kum um. La wai ka. Peit byrsia shi ba rit bha. Khmat ju hangi byrsia la heh. Hangne uwei pat byrsia rit bha. Oh, kane ka jaka sne kaba shit hi paralok. Mynta dang step kumne la shit. Jaka ba thung kwai ki briew te ka shit hi. Tei, tei u lum, tei shajrong. Oh, tip long kumno de ba poi tei jrong lum. Kham best trai, kham i trai ïa ki jaka kylleng kylleng. Mynta ngin ïa dih sha shuwa namar la thait. Dih sha da u puri. Ani la dep ta la jingshit ka sngi. Skin ba wan da une u bah u mas. Kham biang hi ka rukom khleh simen kham kloi. Kine shi kñi shi pyrsa ki dang ïa dhum kumne. Ni pat u. Ni pat u head, u head jong mistri. Ni. Une pat uwei u bah uba nang rah kirot shan Moria. Nang ba kirot kin ym dait hapoh jingsiang. Ka te ba tip top ba pyngngad. Lyer ka beh hi her beh wat la ka long ka sngi ba shit ruh. Hynrei ka lyer tip top beh pyngngad bha. Hangtei hapoh phi lah ban ïohi ba ki briew ki thad ïa u sohmynrit. Sohmynrit khlaw. Ym dei tu sohmynrit ba shi jyntah, hynrei dei u sohmynrit ba shna dawai. Ïa thad to. Te tu ki dieng soh ñiamtra hangtu. Ha, hangtu. Peit hangtu shakhmat. Tu ki dieng soh ñiamtra. Tangba mynta ym dei tu ka por soh ñiamtra la lut. Mynta paralok ngi la khyndiat la kat ïa kane ka jingdhalai ne. Sa tang khyndiat. Sa tang tu khyndiat. Te khublei shibun ïa ka jingpeit jong phi ïa kane ka video. Sngewbha ban share, ban subscribe, bad ban like ruh. Te tang kumne, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.